Ka ktien ka jong U Trai ka ong ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba 28. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. To hikai ruh na nga, naba nga uba lui lui, uba lui lui, uba rit ruh ha ka dohnud. Te phin shem kaba jah thait ha ki mynsiem jong phi, naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit ka jong nga kaba sting. Ka dei ka jingkhot ka jong U Jisu, uba U Trai jong ngi, ïa ka jingshakri baroh kawei bad ïa ka jingim ka jong iwei pa iwei. U Trai u khot ïa ka dei ka jingkhot, ka dei ka jingkhot ïeit jong u na bynta jong ngi baroh. U ong, wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada don na pdeng jong phi, phi wan ha kane ka jaka ryngkat bad ki jingkit kiba khia ha ka jingim jong phi, na ka daw jong ka jingeh, na ka daw jong ka jingïaleh, na ka daw jong ka jingpisa jingmut, na ka daw jong ka jinglap jingmut, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, U Trai u ong ïa phi bad ïa ngi lang baroh, u wan ha nga, namar ha u don ka bor ïa kaban ai ïa ngi ïa ka jingsting ha ka jingim jong ngi. Ngi leit phai nangne, ym shuh ki briew kiban nang kit ha lade ïa kine ki jingkit, namar da ka bor briew ka jong ngi ngin ym lah. U Jisu u sngewthuh ïa ka jingtlot ka jong ngi. U sngewthuh ïa ka jingtlot jong ngi kum ki briew. Da ka bor briew jong ngi ngin ym lah ban kit. Na kata ka daw u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Ka daw ka long kaba u kwah ban kit ïa kine ki jingkit. Naduh ki por kiba mynshuwa, 2000 snem tam mynshuwa, U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. U wan ban shah ïap halor ka diengphna, ban kit ïa ki pop jong ngi kiba khia, ban kit ïa ka jingeh jong ngi, ban kit ïa ka jingpang jong ngi, ban kit ïa ka jingkhuslai ka jong ngi. Ngin ai ka jingthap kti ïa U Jisu. Ban ai noh ïa U Jisu. Ban dei une u juh U Jisu uba la mihpat. Une U Jisu uba ong ïa kine ki kyntien, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ong khia ka jingkit. Te ngan pynjem ïa phi, ong U Trai. To shim ïa ka lyngkor jong nga, to shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. Ong ka lyngkor ka jong U Trai ha ngi. Ong shisien, ong ka lyngkor ka jong U Trai ha ngi. Ai kata ka kyntien kan ngam bha ha ka dohnud jong ngi. Ka mut ba ngi leit ïa kaban rah ïa ki jingsong jong ngi, ki jingkit jong ngi kiba khia, ban leit buh ha khmat ka diengphna, te ngin leit phai kumto. Ban im ka jingim kaba long free katba mon, em dei kumta. Hynrei U Trai u ong, hadien ba phi la wanrah ïa ka jingkit, hadien ba phi la wan, u ong shim ïa ka lyngkor ka jong nga ha phi. Ka lyngkor jong nga ha phi. Kaei kane ka lyngkor? Haba nga pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai, nga sngewthuh ha kaba kynja mynsiem ba kane ka lyngkor kaba U Jisu Khrist u kwah ban ai ha ngi, ka kren shaphang ka responsibility lane ka jingkit khlieh. Amen. Amen. Ka jingkit khlieh, na kata ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka khubor jong nga ha kane ka por, ka jingkit khlieh jong u bangeit. Ka jingkit khlieh jong u bangeit. Katba phi dang shah shkor ïa ka ktien ka jong U Trai, nga kwah ïa phi ha kane ka por ba phin ïaid, lada shano shano ba phi leit, wat leit klet ïa kane ka lyngkor ka jong U Trai ha ngi. Shisien ba phi klet ïa kane, ka jingim ka jong phi kan ym long shuh ka jingim kaba lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada phi miss ïa kane, ngan ong ïa phi, phi miss ïa shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit U Trai u buh beit buh lynti ki jingkyrkhu kiba bun ban ïoh ban kyrkhu ïa ngi ha ka jingïaid lynti. Hynrei ngin ym shem ïa ki lada ngi miss ban rah ïa kane ka lyngkor ka jingim ba ngi leit. Nga duwai, nga ong Trai, lada nga klet ïa kiwei pat kiba donkam, ka dang biang. Hynrei lada nga klet ïa kane ka lyngkor kaba me ai, haba nga wanrah ha khmat jong me ïa baroh ki jingkit kiba me la pynsting ïa nga, bad haba nga mut ban mih nangto, me ong ïa nga, shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. Na kata ka daw nga duwai ha khmat U Trai, ka kham biang ban klet ïa kine ban ïa kaba klet ïa phi. Amen. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, katba phi dang shong ban shah shkor ïa kane ka ktien jong U Blei, sngewbha ban thep ïa kane ka ktien ka jong U Trai haduh ba jylliew jong ka dohnud jong phi, ba ym don mano mano ruh ba lah ban knieh ïa ka. Kan skhem bad kan neh. Ngin duwai mynta ka sngi ba ka snam ka jong U Trai kan pynskhem ïa kane ka ktien kaba phi ïohsngew. Amen. Bad haba phi shong ha kane ka jaka phin shong kum ki briew kiba don ïa kane ka lyngkor, phin shim bad phin leit sha ïing. Ryngkat bad kane ka lyngkor ka jingkitkhlieh. Phi don em ka jingkitkhlieh na ka bynta kiba ha ïing ha sem? Phi don em ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew? Phi don em ka jingkitkhlieh na ka bynta ki mynsiem ba kordor? U Jisu u don ka jingkitkhlieh na ka bynta u wan sha kane ka pyrthei ban shah ïap halor diengphna. Na kata ka daw u ïa nga bad ïa phi kiba ngeit, u ong shim ïa kane ka lyngkor ka jong nga ha phi. Ba sngewtynnat ïa kine ki ktien kaba ong, to hikai ruh na nga naba nga uba lui lui bad uba rit ka dohnud. To phin shem ka jingjahthait ha ki mynsiem ka jong phi. Naba ka lyngkor ka jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit ka jong nga kaba sting. Ong ka lyngkor ka jong U Trai ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga ka long kaba sting. Bun kiba ong ka lyngkor ka jingshakri kata kaba khia. Lada phin peit hangne, U Jisu u ong ka lyngkor jong nga kaba sting. Phi shait ïohsngew ne em na kiba bun kiba ong ka lyngkor jong ka jingshakri Blei ka dei kaba khia. Bun ruh kiba ïalap. Ka lah ban dei ma nga ruh nga shait ïalap. Namar la ïohsngew ha man la ka por te. Don ka por ngi ruh ngi kup ong. Hynrei haba phi peit bha, haba phi ñiam tylli ban peit, U Jisu u ong naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga ka long kaba jem ha shakri Blei. I eh to i jabi ni bo. Nga ong phi, ka lyngkor ka jong U Trai kan jem, ka jingkit ka jong kane ka lyngkor ka long kaba sting. Tang lada ngi shakri ïa U Trai ha ka jingdon ryngkat ka jong. Amen. Ïoh ne em? Tang lada ngi shakri, lada ngi kit ïa kane ka lyngkor ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ha ka presence ka jong U Blei. Namar da ka bor jong ngi ngin ym lah te. Phi hap ban sngewthuh. Kane ka lyngkor, lada ka bor jong ngi kan khia na shisha, phin thait. Dei ne? Phin thait, phin ha shiteng lynti phin ïeh. Hynrei kan sting lada ngi kit ïa ka ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. U Jisu u ong khlem ma nga phin ym lah ban leh ei ei ruh em. Kaba mut tang ïa kane ka lyngkor ruh, lada khlem U Jisu ngin ym lah ban kit ïa ka. Lada khlem U Jisu ka jingkitkhlieh ka khia shisha. Tang ba ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, kane ka lyngkor kan sting. Nga mut ba nga ong kumta ba sting ka mut. Namar ba phi don jingkitkhlieh te phi lah, phi ïoh ban ai mo. Katba ki pan ai mo. Namar ba don jingkitkhlieh te mo. Ha? Dei kumta. Hynrei ïa kaba phi lah ban ai phi ai. Ïa kaba phim lah kam ban khia. Phi sting. Amen. Teng teng ka jingkhuslai ka ïoh. Namar ha ka jingkitkhlieh kaba khlem U Jisu ka khia. Tang la ju sei la mi da khia u ri. Sa ïa ka jam wei ka lingkut. To, u bym don ïa kane ka lyngkor, ngan ong ïa phi kane ka por. Uno uno u bym don ïa kane ka lyngkor, um don ka jingkitkhlieh. U bym don ïa kane ka lyngkor, um don ka jingkitkhlieh, bad haba um don ïa kane ka jingkitkhlieh, u long u briew uba leh sting ïa la ka jong ka jingim. Briew ba leh sting ïa la ka jong ka jingim. Ngam kwah ban ong kumta. Lada phi leh sting, kaba kut ka asar jong ka jingleh sting. Lada phin calculate ha, phin ïoh ka jingbabe, regret. Ka jingregret, lada ka lap ïa phi, ka pynkthang da shisha. Bad kin don shibun kiba regret ha ka sngi ka jingwan arsien ka jong U Trai. Ngam kwah kan jia kumta ha ka jingim. Namar lada ngim don ïa kane ka lyngkor, ngim don ka jingkitkhlieh, bad haba ngim don ka jingkitkhlieh, ngi leh sting, bad lada ngi leh sting, ngin sa babe ha kawei ka sngi. Te kumta nga kwah ban ong ïa phi, phi donkam ban don ïa kane ka jingkitkhlieh ha ka jingim. Te ngan pynshai ïa kane ka por ïa ka jingmut jong ka jingkitkhlieh. Ong bad nga, ong kitkhlieh. Haba ong kit kaba mut phi sngewthuh ba ka kren shaphang ka jingbah, ban bah. Ka mut ban bah ïa ka lyngkor. Okay, ban kit ïa ka lyngkor, ban bah ïa ka lyngkor. Te ka khlieh ka kren ba phi sngewthuh shaphang, ka kren shaphang ka jingmut. Shaphang kane ka jingmut lane ka jabieng ka jong ngi. Haba ong ka khlieh, ka mut bah ïa ka lyngkor. Nyngkong kan sdang ei, sa kane ka jingmut, na kane ka khlieh, na kane ka jabieng. Phi dei ban don ka jingmut ban bah ïa ka lyngkor. Phi dei ban don ka jingmut ban kitkhlieh, ban don ka jingkitkhlieh. Lada phim don ka jingmut ban kitkhlieh, te U Blei un ym shym sngewbha ïa ka jingim jong la jong phi. Te ngan kylli kane ka por ka jingkylli ïa phi, ka khlieh ka don ha kane ka bynta jong kane ka met jong ngi, ka khlieh ka don ha kano ka bynta? Ka don ha jrong tam. Te ne, ka khlieh ka don ha jrong tam. U Blei u la thaw ïa kane ka khlieh ba kan don ha jrong tam. Te haba ong ha jrong tam, lada ngan thoh ïa u number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ngan ong uei u number ba don ha jrong tam, phin ong number? Phin ong number 1. Te ne, na kata ka daw, na baroh ki jingleh jong ngi, kaba nyngkong tam, kaba ngi dei ban don ha ka jingshakri Blei, ka dei ka jingkitkhlieh. Haleluya. Nga kynmaw ki por kiba nga dang leit skul, ki nonghikai ki hikai, ki hikai shuwa nyngkong nyngkong, nyngkong nyngkong. What is this? This is nose. What is this? This is ear. What is this? This is mouth. Kine ki bynta jong kane ka khlieh. Dei ne? Ha? Ki nonghikai ruh te. Ngi ruh ha ïing ngi ki khun, ngim ju sdang nangne ban hikai ki, ngi sdang nangne, nga kynmaw ba. Nga don lai ngut ki khun, nga kynmaw ha shuwa ba ngan hikai ki shaphang ki parts of body, nga ki sdang na khlieh. Ngim ju sdang na ki jen. Amen. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka khyllipmat. Lada ngan kylli sa kawei ka jingkylli kane ka por. Haba pynkha ïa ki khun na ka kmie, mih ka kjat ne mih ka khlieh shuwa? Ha? Mih ka khlieh. Dei ne? Ong bad nga, ïaroh ïa U Trai. Ong shisien, ong ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw, ha kane ka por, phi dei ban sngewthuh kaba nyngkong tam ha ka jingshakri jong ngi, kaba U Blei u kwah ïa ngi, kaba mut ngin don ha kane ka jingmut jong ngi ïa ka jingkitkhlieh, ïa ka responsibility ka jingkitkhlieh. Lada ym don ïa kane, nga sheptieng ïoh ban kha ïa ngi ki Khristan da ka kjat shuwa. Ha? Hynrei U Blei da kane ka khlieh shuwa. Kaba mut hangta kane ka khlieh shuwa, ka mut ka jingkitkhlieh. Ha shuwa ba phin leh ïa kano kano ka kam, kynmaw, phim dei ban kwah kam lada ym don jingkitkhlieh. Amen. Bun kiba kwah kam, hynrei kim don ka jingkitkhlieh. Te nga kwah ban ong ïa phi, nyngkong ha kane ka por phin dei ban sngewthuh, U Blei u kwah ïa ngi lyngba jong kane ka khubor ban kren ba kaba nyngkong tam, lada ngi kwah ban leh ïa kano kano ka kam, wat lada ka dei kaba rit, wat lada ka dei kaba khraw, wat lada ka dei kano kano ka bynta ruh, hynrei nyngkong tam ngi dei ban don ka jingkitkhlieh ha ka jingim ka jong ngi. Lada ym don ka jingkitkhlieh, yn ym myntoi ei ei ruh. Praise the Lord. Bad ym dei tang kata ruh, ym dei tang kata ruh, sngap ha kane ka por, kane ka jingkitkhlieh ka dei ban long strong man la ka sngi, man la ka por. Phi hap ban sngewthuh, ka dei ban long strong, eh. Lada phi long strong, lada phi kwah ban long strong, phi leh kumno? Phi shait leh exercise, eh. Dei ne? Ban long strong, ban heh met, ban heh dok sa. Phi leh exercise. Bad phi leh exercise, phi hap ban thied ki tiar. Haba mynta ki sngi lei lei ki don ki gyms, ki jaka ba la buh ki tiar. Ta ki ïaleh shitom ma ki briew ki bun. Nga kwah ban ïa phi ngi bun, ngi ruh ka long kumjuh. Kane ka jingkitkhlieh ka jong ngi ka dei ban long strong. Bad ban pynkhlaiñ ïa ka, ngin ym lah ban pynkhlaiñ da kano kano ka lynti. Hynrei dei tang da ka lynti jong ka jingïeit. Praise the Lord. Bad mo. Phi kwah ne em ba kane ka jingkitkhlieh kane, ha kane ka jingmut jingpyrkhat, ha kane ka dohnud jong ngi, kan long strong? Kwah ne em ba kan long strong, eh? Lada phi kwah ba kan long strong, phi donkam ban practice, ban pyntreikam ïa ka, ban apply ïa ka da ka jingïeit. Apply ïa kane ka jingkitkhlieh da ka jingïeit, man la ka por phin ïohi ka long strong. Ngan ong ïa phi kane ka por. U Jisu 2000 snem tam mynshuwa u wan sha kane ka pyrthei, u don ka jingkitkhlieh. Dei ne? U wan namar balei? Ba u ïeit ïa ka pyrthei. Naba U Blei u la ïeit katta katta ka pyrthei katba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei. Uwei uwei ruh uba ngeit ïa u un ym jot shuh. Namar ba u ïeit, u ïeit. Bad kane ka jingïeit kaba u don, ka pynstrong ïa ka jingkitkhlieh. Ka pynstrong da kane ka jingïeit kaba u don na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka pynkhlaiñ ïa kata ka jingkitkhlieh, ka responsibility. Tad haduh ba u da shah ïap halor ka diengphna. Phi, na ka daw nga shem ba kane ka jingkitkhlieh jong ngi ka donkam ban plus ïa ka bad ka jingïeit. Lada ngi ïeit naduh ka dohnud, ka jingkitkhlieh jong phi ruh ka strong te. Mutdur ha kane ka por, ha kane ka jingïaseng jong ngi. Phi tip ba phi ïohi katne ka, kane ka jingïaseng ka khuid. Man la ka por don ba ki briew kiba pynkhuid hangne kane ka jaka. Namar balei ki pynkhuid? Ba ki don ka jingkitkhlieh. Amen. Ki don ka jingkitkhlieh. Bad tang ka jingkitkhlieh kam biang. Namar ba ki don ruh ka jingïeit ïa ka kam ka jingshakri. Amen. Bad kata ka jingïeit kaba ki don na ka bynta ka kam ka jong U Blei, ka pynlong ïa ki ba ki kane ka jing, ka pynlong ïa kane ka jingkitkhlieh ba kan strong. Na kata daw ka pynleh. Amen. Amen. U briew, na kata daw u sngewtynnat ban shong. Bun ki Khristan ki sngewtynnat ban shong namar ka kut noh tang ha kata ka jingpyrkhat ka jingkitkhlieh. Hynrei bym don ka jingïeit ka pynleh. Nga leh phi ïohi kata. Kiei kiei ki sdang shuwa, ki sdang ei, ki sdang na ïing. Sdang shuwa na ïing. Ka jingkitkhlieh kam ju sdang shabar. Wat leh pyrshang ban practice ïa ka shabar nyngkong. Hynrei ka sdang ha ei, ha ïing. Amen. Bad nga kynmaw ruh na ki Kam Apostol ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba 8. U Jisu u ong ïa kine ki ktien. Na ka bynta ka kam ka jingïalap, u ong ap shuwa ha kamra kaba haneng. Tad ynda la pynsleh ïa phi da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba phin long ki nongphla ki jong nga, phin sdang na Jerusalem, ka mut ka kren shuwa ïa ki ïing. Phin leit sha Judia, Samaria bad sha bakun ka pyrthei. Ka sdang shuwa na Jerusalem, na ka ïing. Te ngan ong ïa phi kane ka por, ka ïing ka kren ïa, ka kren ïa kane ka met ka jong ngi. Ha. Ka ïing ka kren ïa, ngam pat ïaid sha ka family. Lada U Blei un ïalam ïa nga, ngan sa kren, ngan continue ban kren ïa kane ka jinghikai. Amen. Next week. Hynrei mynta ngan ym kren shaphang ka family. Hynrei nga kren shuwa ïa kata ka ïing kaba long kane ka met ka jong ngi. Hato phim tip ba ka met ka jong phi ka dei ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei? Kane ka met ka jong ngi ka dei ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kren, nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Nyngkong shuwa ka sdang na ei, ka sdang na ka ïing, ka ïing ïa kane ka met, ong ka met. Ong kane ka met jong ngi. Ong kane ka body jong ngi. Ong kane ka met jong ngi. Haba ong ka met ka mut ka ïa kane ka doh jong ngi. Ka sdang shuwa na ei, na ka ïing. Ka responsibility ka sdang shuwa na ïing. Mynta ka sngi ngan hikai ïa kane. Phin sdang shuwa, ym dei shaei shaei ruh, da lade, ïa lade. Ka jingkitkhlieh ym pat dei shawei pat. Hynrei ka jingkitkhlieh na ka bynta kane ka met jong phi kaba long ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kumno phin leit ban don ka jingkitkhlieh shawei, la tang ïa kane ka lade jong phi, tang ïa kane ka met jong phi, kaba long ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid. Phin pat kitkhlieh ïa kata. Phin pat don ka jingkitkhlieh, lada ngam pat don kane ka jingkitkhlieh, te ïa lade kumno ngan leit kitkhlieh na bynta jong kiwei. Amen. Na kata ka daw phi hap ban kitkhlieh, kaba mut phi hap ban sumar bha ïa ka. Phi hap ban take care bha ïa kane ka met, lada phi sngewthuh ba ka dei ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid. U Blei u la ai ïa ngi kane ka met. Ym dei ba ngi shu ïoh ban leh style, ban im style. Hynrei haba u ai ïa kane ka met, don ka jingmut. Bad kata ka dei ban rah ban kit ïa ka burom ka jong u. Ka shu ngi lei. Haba nga ïaroh. Bad kata kan jia lada ngi don ka jingkitkhlieh. Lada ngi don ka jingkitkhlieh ïa kata kaba U Blei u ai. Lada ngi don ka jingkitkhlieh, ka burom ka jong U Trai khlem artatien kan wan ban shong ha ka jingim ka jong nga, ha ka jong phi. Kane ka met jong ngi kaba long ka doh, ka ïaleh pyrshah ïa u Mynsiem, ong ka Baibl. Dei ne? Kane ka met jong ngi, lada phim phikir bha ïa ka, lada phim sumar bha ïa ka, lada phim hikai bha ïa ka, kan control ma ka ïa phi. Ïa kaba nyngkong tam ka jingkitkhlieh ym dei shabar, dei kane ka met. Namar kane ka met teng teng bunsien, kham bunsien ka shait ai daw. Kane ka met jong ngi ka shait ai daw man la ka por. Ka mynsiem ka kwah eh, ka smat eh, tangba ka doh ka tlot. Na kata ka daw kane ka met ka jong ngi ka shait ai daw shong shuwa na mynta. Lai wan brit ïa ba oi. Ka shait ai daw man la ka por. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, phi dei ban phikir ïa kane ka met. Phi dei ban sumar bha ïa ka. Phi dei ban kren man la ka por ïa kane ka met jong phi da kaba phi ïalap da lade ïa lade. Haba ki ong ïa nga ïa ngi da leit sha ka jingïaseng, ka kmen. Ka mynsiem jong nga ka kmen. Na kata ka daw, ym dei kane ka met kam dei ban ai daw ban shu shong beit. Nga hap ïa ka ban take care ka, ngan don ka jingkitkhlieh. Nga hap ban kren man la ka por tad haduh ba kane ka met jong nga ka long smat sha kaban leit sha ka jingïaseng. Amen. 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 Ka met jong ngi, ki khmat jong ngi. Teng teng, khamtam lei kum ha kine ki sngi. Ani ïa kiba long beautiful te mar shen peit te, ati ka met jong ngi te ka kwah te ban ngam sha kaba kham jylliew. Man la ka por ka kwah ban ngam sha kaba kham jylliew. Nga kwah ban ong ïa phi, kane ka met jong ngi ka kwah ïa kiei kiei, ka kwah ïa ki jingkwah brai kiba bun jait, kiban pynjaboh ïa kane ka met kaba long ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw kaei kaba ngi donkam ban leh, lada phi lap ba kane ka met jong phi ka shait long kumta, phi dei ban don ka jingkitkhlieh da lade ïa lade. Amen. Ban ri khuid ïa kane ka met ka jong ngi. Haleluya. Lada kum kita ki por ka wan ka jingpynshoi na ka bynta ban pyntip ïa kane ka met ka jong ngi, phi hap ïa ka ban sei ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Kat kine ki jinghikai kiba phi ïoh man la ka por ka long ka jingïarap ïa phi na ka bynta ban sei ha ka por jong ka jingpynshoi. Kumno U Jisu u jop ïa ka jingpynshoi? Da ka ktien ka jong U Blei. Amen. Lada ma phi ruh phi hap ban ïalap ïa kane ka met jong phi da ka ktien ka jong U Trai man la ka por. Kren ïa ka man la ka por, phin ïohi kane ka met ka jong phi kan kylla long ka met kaba khuid, kaba kyntang, kaba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ïoh ban shong sah ha ka jingim ka jong nga, ka jong phi. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Lada kane ka met ka jong ngi ka ong ngan ym mad, phi kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka met ka jong phi. Namar ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi ka long ba ngin map. Ka jingduwai ka jong U Trai kaba ngi duwai man la ka por ruh, phi kynmaw ne em? To map ïa ngi kumba ngi map ïa kiwei. Phi map ne em ïa kiwei? Ne ka jingduwai ka jong ngi kaba long shu poi, shu long program ne? Hynrei phi dei ban sngewthuh, ka met ka jong ngi teng teng ka kwah ïa fight, ka kwah ïa leh pyrshah ïa kaba sniew, kaba sniew. Phi hap ban take care, phi dei ban don ka jingkitkhlieh da lade ïa lade. Ong ïaroh ïa U Trai. U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, u ong, phi kynmaw ne em ba wan uwei u briew u ong, kaei ka hukum kaba kongsan tam? Bad u Jisu u ong ha ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 22, u ong, ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh, da ka bor baroh, da ka jingshemphang baroh, da ka jingmut baroh. Bad ka hukum kaba ar u ong, ïeit ïa u para marjan kumba me ïeit ïa lade. Ïeit ïa u para marjan kumba me ïeit ïa lade. Kaba mut, ïeit, phi tip ïeit, tip ne em ban ïeit ïa lade? Phi tip ne em ban ïeit ïa lade? Phi ïeit ne em ïa lade? Namar ba phi ïeit ïa lade, lada ong kata ka ri ruh, phi sumar. Phi ïeit ïa lade da kata ka daw, haba phi sngew ba kumba ïoh flu ruh phi wad da shin duwai, ba phi dih duwai, phi phah duwai ruh kumjuh. Baroh ngi ïeit ïa lade. Te haba phi ïeit ïa lade phi dei ban sumar. Phi dei ban don ka jingkitkhlieh. Te lada don ka jingkitkhlieh, te phin stem por phin ïa. Na kata ka daw phi donkam ban sngewthuh hangne ba U Blei jong ngi uba ngi shakri, U Blei jong ngi u dei uba khot ïa ngi ba ngin don ka jingkitkhlieh ban sdang, ym dei shuwa shabar, hynrei ban sdang shuwa na kane ka lade jong ngi, na ka jingim ka jong ngi shimet. Kaei kaba nga kwah eh ban ong ha kane ka por na ka bynta jong ngi baroh kiba don ha kane ka jaka, ngam kwah ban phin leit phai sha ïing khlem da kit ïa kane ka lyngkor jong U Trai ha phi. Ngam kwah ba phin leit phai sha ïing khlem da don ïa kane ka lyngkor, khlem da don kane ka jingkitkhlieh. Kynmaw ba ha kane ka por jong kane ka sngi ba ngim dei ban ai daw eh ïa kane ka met ka jong ngi. Phi dei ban trei ïa ka man la ka sngi, trei ïa ka tad haduh ba kan da ïaid ha ka lynti ka jingshisha ka jong U Trai. Trei ïa ka man la ka por, lada phi don ka jingkitkhlieh da lade lade phin ïohi ba kane ka met ka jong phi kan ym pynjah burom ïa U Blei. Phi ki samla ha kane ka por nga kwah ban kren ïa phi, phin ym pynjah burom ïa U Blei lada phi shim ïa kane ka ktien ka jong U Trai, lada phi shim ïa kane ka lyngkor bad rah ïa ka. Lada phi don kane ka jingkitkhlieh ha ka jingim ka jong phi, kata phin ïohi kane ka met ka jong phi kan dei ka temple ka jong ka Mynsiem Bakhuid bad ka burom ka jong U Blei yn paw ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ong sa shisien, ong haleluya. Hashwa ba ngan pynkut, ngan ong tang ïa kane kawei. Phi kynmaw ne em u Paul ha ka dewïong lynnong Melita, ha kato ka jingkhih jong ka eriong baroh shi miet. Baroh shi miet ki la ïaleh ban ïakhun ban lait im. Bad baroh ki lait im namar ba don uwei u briew ba don ka jingkitkhlieh. Amen. Bad uta u dei u Paul. Bad u la pynlait shiliang ïa ki. Ki poi ha ka dewïong lynnong Melita ha ka Kam Apostol lynnong ba 28. Bad haba ki poi ha ka dewïong lynnong Melita, kito ki nongkyndong ki la leh ïeit ïa ki, ong ki la leh ïeit. Bad haba ki la leh ïeit ïa ki, ki la sliu ding ïa ki namar ba ki pynjah. Kata ruh ka dei kaba donkam ïa nga bad ïa phi. Lada phi don ka jingkitkhlieh, namar kine ki nongkyndong ki don ka jingkitkhlieh na bynta jong ki, ki leh ïeit, namar ba ka don ka jingïeit, kata ka jingkitkhlieh ka long strong, bad ki leh bad ka kam. Bad haba ki leh bad ka kam, ki sliu ïa ka ding. Bad ki ïoh ïa kane ka ding ban ïaslai. Bad nga sngewtynnat ïa u Paul. U Paul haba u shong, phi tip kaei kaba jia, u Paul haba na baroh kito ki briew, u Paul u ïeng na kato ka jaka kaba sah ding, u ïeng ma u ban leit khar shibah ki dieng. Nga sngewtynnat haba nga pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai, nga ong ka long ka jinghikai kaba khraw ïa ngi. Balei u leit ïing ban leit khar shibah ki dieng? Ha ka por kaba u donkam palat ïa ka ding, tangba u ïeng. La dei ba ïa u ban shong hajan jong ka ding ban jen shajan jong ka ding. Hynrei pynban u ïeng na kata ka jaka ban leit khar shibah ka dieng. Kaei kaba pynlong ïa une u Paul ban ïeng tang na baroh kito ki briew? Kaei kaba pynlong ïa u? Ka dei tang na ka daw kaba u don ka jingkitkhlieh. Ba u ïohi ba ka ding kam biang te ban ïaslai lut baroh. Lada tang kane ka ding kin don katto katne ki ban im bad kin don katto katne ki ban ïam. Haleluya. Ngan kwah phi ngan ring, ngin ring sha kaba kynja mynsiem. Phi ïohi ne em ba ha ka jingshakri ka shait don ka ding ka jong u Mynsiem Bakhuid? Bad ka ding ka jong u Mynsiem Bakhuid nga kwah ban ong ïa phi, katne katba ngi dang ïa wan man la ka por, Kane ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid ka dang donkam ïa kaba nang rhem na kawei ka por sha kawei ka por. Haba phi ïohi ba ka sdang ban lip, ka jong no ka responsibility. Ka jong no ka responsibility, ka jong no ka jingkitkhlieh ïa kaban pynmeh ïa ka ding. Okay, jong ngi. Lada phi kit ïa kane ka lyngkor kaba U Trai u ai phi, phin ong ka jong ngi. Phin ym ap shuh ïa kiwei. Phin ym ong shuh namar ba nga pynjah te. Phin ym ai daw shuh ïa kane ka doh. Hynrei phin long smart te. Namar ba phi ïeit ïa kita kiba bun kiba don ha kata ka jaka. Namar phi ïohi ba ki donkam ïa ka ding kaba kham shu rhem shuh shuh. Namar u Paul u ïeng da lade u khlem ai daw. Hynrei u ïeng ban leit kha shibah ki ding, ki ding ban buh ha kane ka ding, ka ding ka rhem. Haleluya. Haleluya. Ngi kwah ban don kum kita ki briew te hapoh jong ka jingshakri. Kan ym kut te ka jingïaid jingseng jong phi, ka jingwan jingseng jong phi. Kan ym kut te tang ha kaba shu shong shuki te ban ïa rwai, ban ïa sngap ïa ka ktien jong U Blei te. Kan ym, kam kwah kan kut kumta. Lada ka kut kumta ka long lehnohei te. Long lehnohei. Hynrei kaei kaba donkam ha kane ka por? Ngi donkam ban don ka jingkitkhlieh. Lada phi ïohi ba ka ding jong ka praise and worship ka duna ding. Kaei ka jingkitkhlieh? Mano ban don jingkitkhlieh? Ym dei ba ngin shu peit, shu buh ïa ki kti jong ngi hapoh patlun. He? U Blei u khlem khot ïa ngi kumta. Hynrei ka dei ka kamram ka jong ngi ïa kaban ai mynsiem ïa ki nongïalam. Ban rah ïa la ka kti, ngin ym ap tang haduh ba kin ong rah ïa la ka kti. Hynrei dei ma ngi ban ai mynsiem, dei ma ngi ban shad, dei ma ngi ban lehkmen, dei ma ngi ban pyni ïa kata ka khmat smiling face. Lada ngi leh kumta ka long kumba ngi leh kha ïa ki ding te. Amen. Ka jong no ka jingkitkhlieh? Ka jong no ka jingkitkhlieh? Ai, phim klam ba ri shibun. Heini eh. Phi leit phi ïohi daw ïa kane ka met, phi to trei phi kane ka met phi da. Kitkhlieh shuwa to sha te phi. Ïa katu ka met jong phi shuwa ko sui sang. Ma, ma, ure. Te ïoh chke ka da. Te mo ïoh chke i leh. O mali ïa ka te lyngkor ïung jei. Mali, mali ïa ka sa ïa, mali, mali, mali ïa te. Lada phi sngewthuh hangne, phin trei man la ka sngi phin bang te ban shakri U Blei. Te da sngew bang, lada khia ka khia la, sngew phi, i kat ni lai mo, lai ka lai, lap ka lai ka lai lai mo, sngewthuh ba khia ko. Bi jngai ko ïa ko ïa ko mang mang na, sngewthuh khia te. Tangba sngew kata ka jingkmen phi. Te ka lyngkor jong nga ka jem te jem ba ha ka jingdon ryngkat ka jong nga. Turi ni ne. Wa kane ka met mo wei daw ba. Ym toh ka dong ïoh hei tu te ym te sului ne ym toh. Ui dong kmen bai. Turi ha kiei kiei baroh dei ban ai mo U Trai, ai mo ba U Blei. Turi ni kane ka met. Hap turi ni ne. Phi don jingkitkhlieh ne em ïa kane ka met kaba long ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid? Don ne em ka jingkitkhlieh? Lada sui ka practice. Wow duwai. Hey. To kam tu chong ba. Ye ne tu. Klam doi ti jingai. Trei ne. Trei. Tibet na ini na dong ni. Hey. Ntu na chok ti apa na den. Hap ni sudai met. Kaman pong mulir ni pho. Khlem der ni chwai bla. Ton ton ne. Haleluya. Trei. Katto tylli ki dkhot Baibl ba nga la pule mynta ka sngi, lada ngam pat dep pule, phi hap ban pule. Trei ïa kane ka met. Namar kane ka met bunsien ka ai daw. Kane ka met ka ong ai daw. Tang bai Baibl le ka sui ba. Tang trei ïa ka. Lada em phi jingkitkhlieh, em kam phi u trei. Nga ong ïa phi, trei tak haduh ba lada phin da pynlong mraw ïa kane ka met. Amen. Ba kane ka met kan long mraw ha kane u mynsiem. Ngam kwah ba kan long kynran ka. Hynrei ngan trei tad haba kan long mraw. Kynmaw lai u nga u kurim sha de, sha Goti u i khon. Chong hati, ko chong hati dang ïa u bynot phi ïa rai hati. Um kong mo u nong ka hati, dum ka ri ka turi ka u dep bha no, jong tum bad ka ni ni. Ka mo. Ilei tu, ïa kong mo. Haduh kata te. Ïa kong mo. Iwan. Na ka bynta ïa kong mo kane ka met ka ïa i. Na ka bynta ka burom ïa u Blai. Ïa ka man lei. Dang kham pynlong por. Ngan pynshitom ri ka. Memory kit khlieh ne batai kit khlieh di, ïa ni face. To ïa ni ka khlieh, to ïa ni only face. Ïoh ai don u leh klik, ki gang ki selfie. Tadi biang, ïoh lok ini. Trei ngi. Pem poi u jong bot wa trei ngi. Wa em kita ki jingkitkhlieh wa pyntrei ngi ka ngi met. Tad haduh ba ka dang long mraw. Ka mraw phi tip ngi. Haduh u leh kat ong Kynrad. Long ma chong, hap chong, long ïing. Long phi lai, hap lai. Te to mraw. Ym ïoh phet no Kynrad. To kam di shakri, shakri u kwah ki u ïoh to pui de ïoh to ki dep. Hynrei ki mraw, te mut, de mraw, te mut hap di u shakri u to Kynrad. Kat mo. Nga kwah ïa kane ka met ka nga man mraw. To man Kynrad ka, ne ba, ne man Kynrad ka, ïoh ka order te. Da chitom te. Ni ji dong, hap trei ka man la ka por ngan ngin trei. Syntia ka, syntia le, em por. Le pute ka tang chini bynta wa pure ta. Hap trei te pen. Ban mo peit ki TV dang peit ki te. Dang trei. Ka wan tang ki ka pat. Ki ki online.